Hai, mana beri bapak ni? Hai ba phi kami um tu ba? Bapak ni ngarang su sna kaing gue minta. Ngaku kipiar ke ba? Dia ba po ing dah. Phi ke kami ba tu. Ya apa ni ngan spek mah? Ali pani phi. Kani kedai Islam ki mars na yeng jong mobile center ke badan mobile Shillong hang ne pinyo ki mar bikin Simon pani tana ki yeng sem jong phi. Specialize ki premium Indian but Italian marble but ngile ru custom designs kat kum gajing kwa jong phi. Ini rap pani hap rong kat kum gajing show ka khmat jong phi ban light thopan ka yeng khlam jing mud. Nalor ki marble ngi don ru ki bat fittings kum haki hotel ramdor ki kor bathaba ki yit khmi bapin sho jadu ila die ki shuki shong pen khana babun rukam ki dabar mau shong sum bahe ki wash basin bapila ban pen khoi kti haban thaba ki wall cladding wooden flooring be isho bani ai ka complete interior but exterior solutions khlab pen kulmar khli shu ep bani wat head mystery buju trai bar bahe namar naduk design installation but fitting ni ai lut hangdi ban pen su ki jingshna yeng jong phi hado ba ki paramar jan jong phi kin chupe jawdur Kani. Beli, mut bang dan pisan Pak. Ya kini bang apek nya adu mana Thap lo berkhot. Taban pen i. Kadang ngam la ban thip mentas ni teh. Kamdera nak keteng bak celau ro. Hai ba. Hai ba. Bisbun. Bani de jong phi. Demi buat ke example jangan ngan pen Q tu lopi me. Bisbun madai. Wah, Pak. Thank you for shopping with us.